shisien pat ka pyndap ïa nga da ka jingkmen ïa kaba nga lah ban ïasam biang ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka khyllipmat. Bad ka subject kaba nga kwah ban ïasam bad phi ha kane ka khyllipmat ka dei ka rukom bam katkum ka Baibl. Hooid, lehse phi lah ban sngewphylla hato ka Baibl ka don mo ïa ka jingbthah ne lane ka jingbatai shaphang ka rukom bam. Lehse ka lah ban dei ka sien kaba nyngkong ba phin ïohsngew kum kane ka subject. Hynrei kawei ka jingkyntu nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka khyllipmat, lada ka dang dei ka sien kaba nyngkong phin ïohsngew kum ïa kine ki subject, peit bad shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei hato kane ka jinghikai kaba nga pyni ïa phi ha kane ka khyllipmat ka dei katkum ka ktien ka jong U Blei ne em. Lada ka dei katkum ka ktien ka jong U Blei, pdiang ïa ka, bad lada kam dei katkum ka ktien ka jong U Blei, wat nym pdiang ïa ka. Kata ka dei ka jingkyntu kaba nga kwah ban kyntu ïa phi ha kane ka khyllipmat. Bad shuwa ba ngin ïa peit ïa kane ka subject, ngin ïa pyndem ïa ki khlieh ha ka jingduwai. To ngin ïa duwai. A U Blei Kpa jong ngi ba ha bneng, nga ainguh ïa me Trai ha kane ka khyllipmat. Shuwa ba ngan ïasam ïa kane ka khubor ka jong me, to ai ba kaei kaei baroh kaba ngan ïasam kan long kaba wan beit na ka khet ka jingisynei ka jong me, ba men pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga bad men ïalam ïa u thylliej u jong nga ha kane ka khyllipmat. Namar kyrpad ïa kine kiei kiei baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist Nongpynim la karta. Amen. Ka rukom bam katkum ka Baibl. Kata ka dei ka subject kaba ngin ïa peit ha kane ka khyllipmat. Bun sien ha ka jinglong Khristan ka jong ngi, ngim da ñiewkor bha kumno ngi bam bad kumno ngi dih. Hynrei lada ngi peit ha ka Baibl, ka bam ka dei kawei kaba lah ban pynïap ïa ngi bad ka bam ka dei kawei kaba lah ban ïalam ruh ïa ngi sha ka jingpynim. Balei ba nga lah ban ong kumta? Phi tip ne em, ka pop kaba nyngkong tam eh ha kane ka pyrthei ka dei shaphang kaei? Ka dei shaphang ka bam. Bad haba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei ruh, ka jingpynshoi kaba nyngkong tam eh kaba u Soitan u pynshoi ïa U Jisu ruh ka dei shaphang kaei? Ka dei shaphang ka bam. Bad ha ki sngi kiba khatduh, ki sngi ki jong nga ki jong phi ruh, ka bam ka dei kawei ka jingpynshoi kaba u Soitan u ju ïoh ban pynshoi ïa ki briew. Bad kata ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei. Nyngkong ngin ïa peit naduh kaba nyngkong ha kper Eden. Ka bam ka dei kaba nyngkong tam eh, ka pop kaba nyngkong tam eh kaba u briew u hap sha ka pyrthei. Lada ngi pule bad nga na kitab Genesis ka lynnong ba 3 ka dkhot kaba 6, ka ong kumne. Genesis ka lynnong ba 3 ka dkhot kaba 6 ka ong kumne. Te haba kata ka briew ka la ïohi ïa uta u dieng ba u long uba bha ban bam, bad uba itynnad ki khmat, bad u dieng uba bit ïa ka ban pynstad, ka la shim ïa u soh jong u, bad ka la bam ruh, bad ka la ai lem ruh de ïa u tnga, ïa la u tnga, u ruh u la bam. Kane ka dei ka pop kaba nyngkong tam eh kaba u briew u hap sha ka pyrthei, ka dei da kaei? Ka dei lyngba ka bam. Bad ngi tip ba ha ka por ka jingwan ka jong U Jisu Khrist sha kane ka pyrthei, hadien ba ïa U Jisu la dep pynbaptis, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba la ïalam ïa U Jisu sha ka ri khlaw ïa ka ban pynshoi da u Soitan. Bad lada phi pule bad nga na Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 2 ba haduh ba 4. Gospel Mathaios ka lynnong ba 4 ka dkhot kaba 2 haduh kaba 4 ka ong kumne. Ynda u la shah janit 40 sngi bad 40 miet, hadien kata u la thngan. Te haba uta u nongpynshoi u la wan ha u, u la ong, lada me long u Khun U Blei, to hukum ïa kine ki maw ba kin long kpu. Hynrei u la ïathuh bad u la ong, la thoh, bym tang da u kpu hi ba un im u briew, hynrei da ka ktien baroh kaba mih noh na ka shyntur U Blei. Kane ka pyni ba wat ïa U Jisu uba long u Khun u jong U Blei, haba u wan sha kane ka pyrthei, ka jingpynshoi kaba nyngkong tam eh kaba u Soitan u la pynshoi ka dei shaphang ka bam. Ngi sngewthuh ba ka long kaba kordor haduh katta katta ba ngin sngewthuh ba ka bam ka dei kaei kaei kaba u Soitan u ju pyrshang ban attack ïa ki briew. Naduh kper Eden u la pyrshang ban jop, u la jop ïa u Adam bad ïa ka Im, bad ïa U Jisu ruh u pyrshang ban jop ha kane kajuh ka jingpynshoi. Da kaba nyngkong tam eh u la hukum, u la ong ïa U Jisu ba un hukum ïa kine ki maw ba kin kylla kpu, ka dei shaphang ka bam. Bad ha ki sngi kiba khatduh ki jong nga, ki sngi ki jong nga bad ki jong phi, U Jisu u ong kumno, kaei kaban jia? Peit ngin ïa pule na Gospel Lukas ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 26 bad 27. Gospel Lukas ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 26 bad 27, ka ong kumne. Te kumba Kumba ka la long ha ki sngi u Noah, kumta ruh kan long ha ki sngi u Khun u briew. Ki ïa bam, ki ïa dih, ki ïa shongkurim, ki ïa pynshongkurim ïa ki, tad ynda kata ka sngi ba u Noah u la rung hapoh kata ka ïing lieng, mynba kata ka jingshlei ka la wan bad ka la pynjot ïa ki baroh. U Jisu u ong kumno? Kumba ka la long ha ka sngi ka jong u Noah, kumta kan long ruh ha ka sngi ka jingwan u Khun briew. Ki ïa bam, ki ïa dih, ki ïa shongkurim bad ki ïa pynshongkurim. Phi tip ne em? Kane ka dei ka jingmaham kaba u Jisu u la dep ïathuh lypa. U ong kumno? Kan long thik kum ha ki por ki jong u Noah bad kum ha ki sngi kiba khatduh ruh kan long kumta hi. Ba ki ïa bam, ki ïa dih. Phi tip ne em, ban bam ban dih kam don jingpher ei. Hynrei balei ba u Jisu u ban ïa kane, ba ha ki sngi ki jong u Noah ki ïa bam, ki ïa dih. Ngi tip lada khlem bam ngim lah ban im. Bad ka bam ka dei kaba baroh ngi hap ban bam, bad ka um baroh ngi hap ban dih, lada khlem dih um ruh ngim lah ban im. Hynrei kaei kaba u Jisu u kren hangne ka long ba ki ïa bam, ki ïa dih ïa ki jingbam kiba U Blei um shym la thaw ban bam. Bad hangne ki ong ki ïa shongkurim bad ki ïa pynshongkurim. Ban shongkurim ruh kam dei ka pop. Ka jingshongkurim ka dei kaba U Blei u la ai naduh ka kper Eden. U la buh beit buh ryntih ba u briew hi u dei ban don la ka jong ka kurim. Na kata ka daw U Blei u ong kumno? Kam bit ïa u briew ba un shong marwei. Ngan thaw ïa u ïa ka nongïakit bynta lem. Bad kane ka pyni ba ban shongkurim ruh kam dei ka pop, ban bam ban dih ruh kam dei ka pop. Balei ba u Jisu u ong ba ha ki sngi kiba khatduh ki briew ki ïa bam, ki ïa dih bad ki shongkurim, ki ïa pynshongkurim? Kane ka dei ka jingpynkylla ïa kaei kaba U Blei u la buh beit buh ryntih. Ki ïa bam ïa ki jingbam kiba ym dei katkum ka ktien ka jong U Blei, bad ki ïa shongkurim bad ki ïa pynshongkurim ym dei katkum ka jingbuh beit buh ryntih ka jong U Blei. Kata nga lah ban ai nuksa. Lehse ka jingpynshongkurim, ka jingshongkurim shynrang para shynrang lane kynthei para kynthei kam dei kaba la buh beit buh ryntih da U Blei. Bad kiwei kiwei pat de, ki rukom shongkurim ki bym ïadei katkum ka mon ka jong U Blei. Te ngin ym ïakren shaphang kata, hynrei kaba nga kwah ban ïakren ha kane ka khyllipmat ka dei shaphang ka bam ka dih. Balei u Jisu u maham ba ha ki sngi kiba khatduh ki briew ki ïa bam ki ïa dih? Namar balei? Ba kane ka dei ka jingpynshoi kaba khraw tam eh naduh ka jong u Adam haduh ka por ka jong u Jisu bad haduh kine ki sngi kiba khatduh ki jong nga bad ki jong phi. Ka bam ka dei kawei ka jingpynshoi kaba u Soitan u ju ïoh ïa ki briew ki jong u. Bad ngin ïa peit kaei ka jait jingbam kaba U Blei u la ai ïa u briew naduh ka sngi ka jingpynlong ïa u briew. Ka jingbam tynrai kaba U Blei u la ai ha u briew ha ka kper Eden. Ngin ïa peit naduh ka kper Eden kumno U Blei u la ai ïa kata ka jingbam kaba nyngkong tam eh ha u briew. Ngin ïa phai bad nga na kitab Genesis ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 29 bad 30, ka ong kumne. U Blei u la ong ruh, ha khmih, nga la ai ha phi ban long ka jingbam ïa u jhur baroh uba pynmih symbai, uba don halor ka khmat ka khyndew baroh, bad ïa u dieng baroh uba don ha lade u soh jong u dieng uba don, uba pynmih symbai. Ka jingbam kaba nyngkong tam eh kaba U Blei u la ai ha u briew ha ka kper Eden ka dei da ki jhur bad da ki soh. Ym dei tang ïa u briew, lada phi pule ka dkhot kaba 30 ka ïathuh ba wat ïa ki mrad ruh ki bam da ki jhur bad da ki soh. Ym pat shym la don ka jingbam doh ha kito ki por kiba mynshuwa ha ka kper Eden, namar ngi tip ha ka kper Eden ym pat shym la don ka jingpynïap wat ïa ki mrad ruh. Hynrei kane ka jingbam ïa ki kynja doh lane ka jingbam ïa ki mrad ka wan hadien ka pop. Bad ngi i ba ka jingbam tynrai kaba U Blei u ai ïa u briew bad U Blei u bthah ïa ki mrad bad ïa ki briew ba ki dei ban bam da ki kynja jhur bad da ki kynja soh. Bad ngin ïa peit shuh shuh kaei kaba jia ha ka por jong ka jingshlei um. Ha ka por ka jong u Noah, lada ngi kynmaw, ha ka por jong ka jingshlei um, U Blei u la hukum ïa u Noah ba un thaw ïa ka ïing lieng. Ban u la dep thaw ïa ka ïing lieng, u la hukum ïa u Noah ba un lum ïa ki mrad ba kin rung ha kane ka ïing lieng. Bad ngin ïa peit na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 2, ka ong kumne. Na u kynja mrad bakhuid baroh mynshem bad me hynñiew hynñiew jur, ïa u shynrang bad ka kynthei, bad na ki kynja mrad bym khuid shi jur shi jur, ïa u shynrang bad ka kynthei. Phi tip kaei kaba ngi ïohi hangne? U Blei u ong kumno? Shim na u kynja mrad uba khuid hynñiew hynñiew jur, bad shim na u kynja mrad u bym khuid shi jur shi jur. Balei ba u phah ban shim ïa ki kynja mrad kiba khuid haduh hynñiew jur, bad ïa u kynjamrat u bym khuid shijur shijur. Katkum ka jingsngewthuh ka long ba ha kane ka por namar ba ka pop ka la wan sha kane ka pyrthei, U Blei u la shah ïa ki briew ba kin bam wat ïa ki mrad ruh. Hynrei ngi ïohi ba U Blei u da hukum ban shim ïa kita ki mrad kiba khuid hynñiew jur bad ban shim ïa kita ki mrad ki bym khuid shijur shijur. Balei? Phi tip ne em, lada u Noah u bam noh ïa ki mrad ki bym khuid kiba don tang shijur, wei kynthei wei shynrang, lada bam noh tang u shynrang lane tang i kynthei, ki la duh jait noh. Hynrei kine ki mrad kiba khuid ki don haduh hynñiew jur. Lada ki bam noh hynriew jur, ki dang sah symbai sa shijur. Kata ka dei ka jingsngewthuh. Bad hangne ka shu ïathuh ïa ngi ba ki don kita ki mrad kiba khuid bad kita ki mrad ki bym khuid. Kam shym ïathuh kiei kita ki mrad kiba khuid, kiba kumno kita ki mrad kiba khuid bad kiba kumno kita ki mrad ki bym khuid. Ngin ïa pule bad nga na ka kitab Leviticus, ka lynnong kaba 11, ka ïathuh shai ïa ngi, la pynïapher kino kita ki mrad kiba khuid bad kino kita ki mrad ki bym khuid. Ngin ïa pule Leviticus, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba nyngkong ter ter, ka ong kumne. Bad U Trai u la kren ha u Moses bad ha u Aaron, u da ong ha ki, to kren ïa ki khun Israel, da ong, kine ki long ki mrad ïa kiba phi lah ban bam na ki mrad baroh kiba ha ka pyrthei. Ïa u pait khnap bad uba phiah arliang ki khnap, bad ïa uba kthah arsien ka jingbam na ki kynjamrat ba saw kjat baroh keiñ phin bam. Hynrei ïa kine phin ym bam na kita kiba kthah arsien ka jingbam lane kita kiba pait khnap. Ka ut la ka kthah arsien ka jingbam, namar kam pait khnap, ka long ka bym khuid ïa phi. Bad u heirak, naba u kthah arsien, bad u kthah arsien khlem da pait khnap, u long u bym khuid ïa phi. Bad ïa ka arnabet, namar ba ka kthah arsien khlem da pait khnap, ka long ka bym khuid ïa phi. Bad ïa u sniang, namar ba u pait khnap bad u phiah arliang, hynrei khlem da kthah arsien ïa ka jingbam, u long bym khuid ïa phi. Wat bam na ka doh jong ki, bad wat ktah ïa ka met-ïap jong ki ruh, ka long bym khuid ïa phi. Hangne ka ïathuh shai ïa ngi, ong no, na ki kynjamrat ba saw kjat baroh kiba ngi lah ban bam ki dei kiei? Kiba kthah arsien ka jingbam bad ki dei ban pait khnap ki kjat. Ngi ïohi ba ki mrad kiba pait khnap ki kjat bad kiba kthah arsien ka jingbam, kita ki dei ki kynjamrat kiba U Blei u ïathuh ha u Moses ba ki briew ki jong u ki dei ban bam. Bad ïa ki bym kthah arsien bad ïa ki bym pait khnap ki kjat, U Blei u khang ïa ki ba kin bam ïa kita ki kynjamrat. Ka nuksa, ka masi ka dei kawei na ki mrad kiba ngi lah ban bam. Namar balei? Ki kjat jong ka ki pait khnap arliang bad ka kthah arsien ka jingbam. Nangta ka muid, ka blang, nangta ka skei, ki don shibun ki mrad kiba kthah arsien ïa ka jingbam bad kiba pait khnap ki kjat ki jong ki. Hynrei hangne ka ïathuh ïa ngi ba ka ut, wat la ka kthah arsien ka jingbam, hynrei ka kjat jong ka kam shym la pait khnap, ka long beit kawei. Na kata ka daw ong wat bam ïa ka. Nangta ka nuksa sa uwei pat mrad, hangne la kren shai, u sniang, ki kjat ki jong u ki pait arliang, hynrei u sniang um ju kthah arsien ka jingbam, u long u bym khuid ïa ngi. Ka Baibl ka ong no, wat ktah ïa ka met-ïap ka jong ki, namar ka long ka bym khuid ïa kine ki mrad, bad ngim dei ban bam na ka doh ka jong ki. Kata ka dei kaba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi. Nangta ngin ïa peit sa ka dkhot kaba khyndai, khyndiat shaphang ki doh um pat, kumno U Blei u ong shaphang ki doh um. Ka dkhot kaba khyndai ka ong kumne: Ïa kine phin bam na kita baroh kiba ha ki um, na ki kynja, na ki jait baroh kiba don ha ki snet bad ki snep, ha ki um, ha ki duriaw bad ha ki wah. Ïa kita phin bam, bad kita baroh ki bym don ki snet bad ki snep, ha ki duriaw bad ha ki wah, na ki kynja ba khih baroh ha ki um, bad na ki kynja ba im baroh ha ki um, ki long ka jingijli ïa phi, kin long keiñ ka jingijli ïa phi. Wat bam na ka doh jong ki, bad to isih ïa ka met-ïap jong ki baroh kat ki bym don ki snet bad ki snep hapoh ki um, ki long ka jingijli ïa phi. Na ki kynja doh um pat, hangne ka ong no, na ki kynja doh um kita kiba don ïa ka snep bad ïa ki snet, ki dei kita kiba ngi lah ban bam ïa ki. Hynrei ki bym don snet bad ki bym don snep, ngim lah ban bam ïa kita. Ka nuksa, kiei kita ki doh kiba don ïa ki snet bad ki snep. Ki snet ki dei kito kiba ki long kum ki kti dohkha kiba khawieh ban jngi. Kito ki dei ki snet, ki snep ka dei ka snep. Lehse ka nuksa kaba suk tam eh ka long kum ka khaba, ka don ka snep. Hap lada phi leit thied ïa ka dohkha hap ban khoh ïa kato ka snep. Kiba don ïa kato ka snep bad ïa ki snet kiba ngi lah ban bam ïa ki. Hynrei ki bym don snep pat, kiei ki doh ki bym don snep? Lehse u kha, dohkha mukur uba shu long beit da ka snieh, um dei ka snep, bad ngim lah ban bam ïa u. Nangta kiei ki bym don snep bad ki bym don snet? Kum shymprong, kum ka tham, nangta kum ki don ki doh, ki ong ki doh syngkai. Ki don bun jait ki doh kiba ngim lah ban bam na ki kynja doh um. Kita ki dei kiba U Blei um shym la shah ïa ngi ba ngin bam na ki kynja doh um. Kata ka dei kaba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi. Bad wat la U Blei u la shah ïa ngi ba ngin bam na ki kynja doh kiba saw kjat, u la bthah ïa ngi ba ngin bam na kita kiba khuid. Hynrei U Blei u khang pat ïa ngi ba ngin bam ïa ka snam jong kano kano ka mrad ruh. Lada ngi pule bad nga na Leviticus hi, kitab Leviticus ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 10 bad 11. Hooid, ki don shibun ki dkhot, lehse ngin ym ïa pule lut, ngan pule kane kawei ka dkhot kaba ong kumno, Leviticus ka lynnong kaba 17, ka dkhot ba 10 bad 11 ka ong kumne. Bad lada uno uno ruh na ka ïing Israel, lane na ki nongwei uba wan hap hapoh hapdeng jong phi, uba bam ïa ka snam kaba kumno kumno ruh, ngan buh ïa ka khmat jong nga keiñ pyrshah ïa kata ka mynsiem kaba bam snam, bad yn ot noh ïa u na pdeng u paidlang jong u. Naba ka jingim jong ka doh, jingim jong ka doh ka don ha kata ka snam, te nga la ai ïa ka ha phi halor ka duwan ban pynlong ka jingpynïasuk na ka bynta ka mynsiem jong phi. Naba kane ka snam ka long ka jingpynïasuk na ka bynta ka mynsiem jong phi. Ïa kano kano, wat la ka dei ka mrad kaba khuid ruh, U Blei um shym la shah ïa ngi ba ngin bam ïa ka snam ka jong ki mrad kiba khuid ruh. Ngim dei ban bam ïa ka snam jong kano kano. Kane ka pyni ba ka snam la ai ïa ngi, hangne ka ong la ai ïa ngi ïa ka ban pynïasuk ïa ngi. Phi tip ne em ba uno uno u mrad lane uno uno u jingthaw, katba u dang don ïa ka snam, ngi sngewthuh ba u dang don ïa ka jingim, ba la ai ïa kane kum ka jingkñia ainguh na ka bynta ki pop ki jong ngi lyngba ka snam ka jong U Jisu Khrist. Bad lada ngi pule shuh shuh na Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 29, ki dang don sa kiwei pat ki dkhot kiba kren shaphang ka snam. 15 ka lynnong, ka dkhot kaba 29 ka ong kumne. Ba phin kyndiah noh na kiei kiei ba kñia ïa ki blei thaw, bad ïa ka snam, bad ïa kiei kiei kiba la kyrwait, bad na kaba klim, na kine lada phi sumar kyndong ïa lade, phin man bha keiñ khublei. Hangne u Apostol Paul u ong noh, kyndiah noh na kiei, na kaba bam ïa ka snam bad na kiei kiei kiba kyrwait. Hooid, ngi ju, hangne kaba ong ba kyrwait ka mut ïa kiei kiei kiba, haba ki pynïap ïa ki mrad, lehse ki don kiba, ki briew kiba ym shym la pynmih snam, ki shu kyrwait lane ki shu bom ïa kito ki mrad, lehse ki don kum ka nuksa. Ki don ki briew kiba shu bom ïa ka masi na khlieh ban pynïap ïa ka, bad kim shym la pynmih ïa ka snam shabar, ki ong ba kan kham bang ka doh, hynrei U Blei um shym la shah ïa ngi ba ngin leh kumta, hynrei ngi donkam ban da pynmih ïa ka snam haba ngi bam ïa kano kano ka mrad kaba khuid. Bad don pat kiba bam ïa ka syiar, lehse kim kwah ban pynmih snam, ki shu bom nadien jong ka syiar lane ki shu kyrwait ïa u ryndang ban pynïap, bad ki sa bam ïa kato ka doh syiar, hynrei U Blei u ong noh, kiar na kino kino kiba kyrwait bad na ka snam. Ka mut ba ngi dei ban kynriah na kine ki jingbam ki bym khuid, kiba long kum ka snam bad kiwei kiwei. Kata ka dei kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi. Kumba nga la ong ïa phi mynne, ha ka por ka jong Noah, U Blei u phah ban lum hynñiew jur ki mrad kiba khuid bad shi jur ki mrad ki bym khuid, bad U Blei u da bthah ha u Moses kino kita ki kynja mrad kiba khuid bad kino kita ki kynja mrad ki bym khuid. Nangta ngi ïohi ba wat ïa ka snam ruh um shym la shah ïa ngi ba ngin bam ïa ka snam jong kano kano ka mrad ruh. Kaei kaban jia pat ïa kito ki briew kiba bam ïa kine ki mrad ki bym khuid bad kiba bam ïa ka snam? Kaei kaban jia ïa ki briew kiba bam ïa ki mrad ki bym khuid? Lada ngin phai bad nga na kitab Isaïah ka lynnong kaba 66. Isaïah 66 ka lynnong ka dkhot kaba 15 haduh 17 ka ong kumne. Naba ha khmih U Trai un wan bad ka ding, bad ki kali ïapom ruh kin kum ka lyer langthari, ban pynwan ïa ka jingbitar kaba khih lep bad ïa ka jingsneng da ka thylliej ding. Namar da ka ding U Trai un ïasaid da ka waitlam ruh, bad ka doh baroh te kiba la pynïap U Trai kin long shibun. Kito kiba pynkyntang ïa lade bad ba pynkhuid ïa lade ban leit sha ki kper shadien, uwei uba hapdeng kiba bam dohsniang bad kaba ijli bad ka khnai yn pynduh lang ïa ki, ong U Trai. Kane ka dei ka jingïathuhlypa ka jong u Isaïah. U Isaïah u la dep ïathuhlypa u ong kumno, naba ha khmih U Trai un wan da ka bor bad da ka burom, da ki kali ïapom bad da ka ding. U Jisu Khrist um pat shym la wan da ka ding bad da ki kali ïapom. Kane ka thew ïa ka jingwan arsien ka jong u Jisu Khrist. U Jisu Khrist un sa wan da ka kali ïapom bad da ka ding bad da ka lyer langthari ban pynwan ïa ka jingbitar kaba khih lep ha kita kiba ïaleh pyrshah. Bad la ong ba ha kane ka jingwan arsien ka jong u, kaei kaban jia, lada don kito kiba bam ïa ka dohsniang, ïa ka khnai bad ïa kaba ijli, yn sa pynduh lang ïa ki, ong U Trai. Kata ka dei kaba ngi dei ban kylli kum ki Khristan. Ka Baibl ka kren shai ba ha ka jingwan arsien ka jong u Jisu Khrist, kita kiba bam ïa kaba ijli bad ïa ka dohsniang bad ïa ka khnai, yn sa pynduh lang ïa ki, ong U Trai. Ym dei ba ong mano mano ruh. Hangne ka Baibl ka thoh shai ba ong U Trai, ha ka jingwan arsien ka jong u Jisu Khrist, ïa kita kiba bam ïa kita kiba ijli lane ki bymkhuid, yn sa shah pynduh lang, ong U Trai. Ka don jingmut aïu ba ngin long Khristan, ba ngin sumar ïa kiei kiei baroh, hynrei lada ha ka jingwan arsien ka jong u Jisu Khrist, ïa ngi yn shah pynduh lang tang namar ka bam. Kumba ong ïa phi mynne, ka bam ka dei kawei na ka jingmynshoi kaba u Soitan u ju ïoh bha ïa ki briew ka jong U Blei. Bun ki briew ka jong U Blei ki kheiñ ba kam lei lei ka bam. Ka bam hi kam ktah ïa ngi. Bad ki ong kumno, ka mynsiem kaba khamtam. Hynrei lada ngi pule na ka ktien ka jong U Blei, ka bam ka dei kawei na ka jingmynshoi kaba u Soitan u la ïoh naduh kaba mynnyngkong haduh ka por ka jong u Jisu ruh u la pyrshang ban pynshoi ïa u Jisu ruh da ka bam hi. Bad ha ki sngi kiba khatduh, ki sngi ki jong nga ki jong phi ruh, ka bam ka dei kawei na ki jingmynshoi kaba u Soitan u ju ïoh ïa ki briew ka jong u. Bad phi la, hooid, nga ngeit phi la sngewthuh shaphang kino ki mrad kiba ngi dei ban bam bad kino ki mrad kiba ngim dei ban bam. Lehse phi lah ban kylli pat, kumno shaphang kine kiwei pat ki jingbam, kum ki jingbam kwai, ki jingdih duma bad kiwei pat ki jingbam, hato ka Baibl ka kren ei ei shaphang kine? Hooid, nga lah ban ong ba wat la ka Baibl kam shym la ong wat nym bam kwai, wat nym dih duma, hynrei ka jinghikai jong ka ka long kaba biang bha bad kaba shai bha ba ngi hi ngi dei ban kiar na kino kino ki jingbam kiba pynsniew ïa ka met ka jong ngi bad kiba ktah ïa ka koit ka khiah ka jong ngi. Kumno nga lah ban ong ïa kata? Lada phi phai bad nga na ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 55. Isaïah ka lynnong kaba 55 ka dkhot kaba 2 kaba ong kumne. Ka ktien ka jong U Blei ka la kren shai. Isaïah ka lynnong ba 55 ka dkhot kaba 2 ka ong kumne. Balei phi pynlut sbai ïa ka bym long kpu bad ka jingtrei jong phi ïa ka bym pynkdang? To shah shkor biang biang ïa nga bad bam ïa kata kaba bha. To ka mynsiem jong phi kan pynsngewbha ïa lade ruh ha kaba khlaiñ. Ong kumno? Balei phi pynlut sbai ïa ka bym long kpu bad ka jingtrei jong phi ïa ka bym pynkdang? Phi tip ne em ba u kwai hato u long kpu ne em, u don ne em ka jingtei ïa ka met ka phad ka jong phi bad u pynkdang ne em ïa ngi? Ngi tip ba u kwai hi u don ka jingktah ïa ka met ka phad ka jong ngi lada ngi bam palat ïa u. Bad bun ki briew ki ïoh ïa ka jingpang cancer lyngba kine ki jingbam kwai lane ki jingdih duma. Na kata ka daw U Blei u ong kumno? Balei phi pynlut sbai? Lane balei ka jingtrei shitom jong phi na ka ïa kaei kaei ka bym pynkdang? Hynrei ong bam ïa kaba bha bad bam ïa kaba khlaiñ, ka mut bam ïa kita kiei kiei kiba tei ïa ka met ka jong phi. Balei phin pynlut sbai kai ha kiei kiei ki bym tei ïa ka met ka jong phi? Nangta shuh shuh lada ngi pule bad nga kaei kaba u Apostol Paul u kyntu ïa ki para bangeit ha kito ki por sha ki nong Korinth. Korinth, nyngkong Korinth ka lynnong kaba 3. Nyngkong Korinth ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 16 bad 17. Phi phim tip ba phi long ka ïing shong U Blei bad ba U Mynsiem U Blei u shong sah hapoh jong phi? Te lada uno uno ruh u pynjot ïa kata ka ïing shong U Blei, ïa uta keiñ U Blei un sa pynjot, namar kata ka ïing shong U Blei ka long kaba khuid, kaba long ma phi keiñ. Hangne u Apostol Paul u ong kumno, hato phim tip ba phi long ka ïing shong ka jong U Blei, bad ba U Mynsiem U Blei u shong sah hapoh jong phi? Te lada uno uno ruh u pynjot ïa kata ka ïing shong U Blei kaba long ma phi keiñ, ïa U Blei un sa pynjot ïa uta keiñ ba pynjot ïa ka ïing ka jong U Blei. Phi tip ne em, kane ka met ka jong ngi ka dei ka temple ka jong U Mynsiem Bakhuid. Nga ngeit ba baroh ngi sngewthuh ïa kata, ba ka met ka jong ngi ka dei ka temple jong U Mynsiem Bakhuid. Hynrei ngi mynta haba ngi leh ïa kano kano ka kam ngim ju pyrkhat. Haba ngi leit sha ka nuksa, haba ngi leit sha ki ïing mane, ngi ju leh aïu? Phi tip ne em, u briew ba dih sikret, hato u nud ban dih sikret hapoh ïing mane? Hato u nud ban dih sikret hangto ha pulpit ban ïeng ban dih sikret? Lane kiba ju bam kwai lehse ban ïeng ha pulpit ban bam kwai? Ngi tip ba balei ba ngim leh ïa kata. Ngi tip ba katu ka ïing mane ka dei kaba kyntang. Na kata ka daw ngi sngewthuh ba U Blei u don ha katu ka ïing mane. Na kata ka daw ngim shym la nud ban leh ïa kita kiei kiei bad ngi burom ïa katu ka ïing mane. Namar balei? Ba la pynkyntang ïa katu ka ïing mane. Hynrei ngim ju pyrkhat ba ka met ka jong ngi ka dei ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei, kaba U Blei hi u da la thaw, u la thaw da lade hi bad u la pynkyntang da lade hi. Shuwa ba ngin buh ïa uno uno u jingbam u bym khuid ha ka shyntur ka jong ngi, hato ngi kynmaw mo kumba ngi leit ha ïing mane, lehse ba ngim sngew dei ban bam ïa ki jingbam ki bym khuid ha ka ïing mane. Hynrei ngi dei ban kynmaw ba ka met ka jong ngi ka dei kaba U Blei hi u la thaw bad U Blei hi u la pynkyntang, bad ka met ka jong ngi ruh ka dei ka temple ka jong U Blei. Ngam ong ba ka temple, ka ïing mane kam dei kaba kyntang, hooid. Ngi dei ban burom haba ngi leit ïa ka ïing mane, bad ngim dei ban leh ïa kino kino ki kam ki bym ïadei katkum ka mon ka jong U Blei haba ngi leit ïa ka ïing mane, hynrei ngi dei ban sngewthuh ba ka met ka jong ngi ka dei kaba kham kordor. Namar balei? La thaw ïa ngi da U Blei bad la pynkyntang ïa ngi da U Blei. Ngan pule biang sa shisien ka dkhot ba 17, no. Te lada uno uno ruh u pynjot ïa kata ka ïing shong U Blei, ïa uta keiñ U Blei un sa pynjot. Phi, lada uno uno ruh u pynjot ïa kata ka ïing shong U Blei, ïa uta keiñ U Blei un sa pynjot. Ngi pynjot ïa ka met ka jong ngi ha kano ka rukom? Ki don ki bun ki rukom kiba ngi lah ban pynjot ïa ka met ka jong ngi. Ka nuksa, lehse kaba ngi lah ban pynjot ïa ka met ka jong ngi ha ki kam awria ki jong ngi, kaba ngi lah ban pynjot ïa ka met ka jong ngi lehse ha ka bam ka dih ka jong ngi ruh, kawei na ki nuksa kaba ngi lah ban pynjot ïa ka met ka jong ngi ha ka bam ka dih ka jong ngi ruh. Te ngi hap ban husiar bha, haba ngi bam ngi dih, hato ngi pynjot ne em ïa ka met ka jong ngi. Nangta ngin ïa pule shuh shuh, Nyngkong Korinth ka lynnong ba 6 ka dkhot kaba 19 bad 20. Kiba bun ki briew phi tip ki ong kumno, lada ngi kren shaphang kaba bam kwai ba dih sikret ki ong kumno, ka met ka jong nga, ngan leh katba mon. Um dei ban batai stad, ka dei ka jong nga, nga ngan leh katba nga mon, ka dei ka jong nga. Bad ka met ka dei ka jong nga. Hynrei ngin ïa pule ka dkhot kaba 19 bad 20. Nyngkong Korinth ka lynnong ba 6 ka dkhot ba 19 bad 20 ka ong kumne. Hato phim tip ba kata ka met jong phi ka long ka ïing shong U Mynsiem Bakhuid uba hapoh jong phi, ïa uba phi la ïoh na U Blei, bad phim long la ki jong hi? Namar la thied noh ïa phi da ka dor bah, te namar kata to pyndon burom ïa U Blei ha ka met bad ka mynsiem jong phi kiba long ki jong U Blei. Phi ong kumno, namar kata la thied noh ïa phi da ka dor bah. Bad phim long la ki jong hi. U Blei hangne u ong kumno, ba phi hi phim long la ki jong hi. Namar balei? La thied noh ïa ngi da ka dor bah. U Blei u dei u nongthaw jong ngi. Wat la u Soitan u la kam kynti ïa ngi, U Jisu Khrist u la wan ban thied noh ïa ngi da ka dor bah ka snam ka jong U Jisu Khrist ïa ngi iwei pa iwei. Bad ngim long la ka jong hi. Hangne ka ong ba ngim long la ka jong hi. Ngi long ki jong U Blei. U Blei u la thied ïa ngi. Bad hangto ka dkhot kaba 20 ong kumno, bad la thied noh ïa phi da ka dor bah, te namar kata to pyndon burom ïa phi ha ka met bad ka mynsiem jong phi kiba long ki jong U Blei. Hi, ha ka met bad ka mynsiem. Ki briew ong kumno, ka met kam lei lei, ngi bam lei lei kam namar ba ka jingtngit hi ka dei tang ka met, ka jingjaboh ka dei tang ka met, hynrei kaba kham kordor ka mynsiem. Hynrei hangne ong kumno, ha ka met bad ka mynsiem ka jong ngi. Ngi dei ban pyndon burom ïa U Blei. Ym dei tang ha ka met, hynrei bad ka mynsiem, bad ka met kiba ngi dei pyndon burom ïa U Blei. Te kata ka dei kaba U Blei u kwah ïa ngi iwei pa iwei. Ngin ïa pule sa kawei ka dkhot na ka shithi kiba ar sha nong Korinth ka lynnong kaba 6. 2 Korinth ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 16 haduh 18 ka ong kumne. Bad ka ïing U Blei ka don jingïasoh aïu bad ki blei thaw, namar ngi long ka ïing U Blei ba im, Kumba U Blei u la ong, ngan shong sah hapoh jong ki, ngan ïaid sngewbha hapdeng jong ki, ngan long U Blei jong ki ruh, ki ruh kin long u paidlang jong nga. Sngap bha ka dkhot kaba 17 mynne. Naba kumta to ïa mih noh phi na pdeng jong ki, bad to pynkhlad ïa lade phi, ong U Trai, bad wat ktah shuh ïa ki bymkhuid. Ong kumno? Wat ktah shuh ïa ki bymkhuid. Te ngan pdiang ïa phi ha lade, bad ngan long u kpa jong phi, ma phi ruh phin long ki khun shynrang bad ki khun kynthei jong nga, ong U Trai ba don bor baroh. Hangne ruh ka ong ba kumno, ka met ka jong ngi ka don jingïadei aïu bad ki blei thaw. Lehse ki don shibun ki blei thaw ha ka jingim ka jong ngi. Ki lah ban long ha kano kano rukom ruh. Lehse nga lah ban ong ba wat ka jingbam ruh ka lah ban long ka blei thaw ka jong ngi. Kumno ngi lah ban ong ba wat ka jingbam ruh ka lah ban long ka blei thaw ka jong ngi? Phi tip ne em, lada kito ki briew kiba la bam kyrni ïa uno uno u jingbam uba sniew, uba kim lah shuh ban lait na uto u jingbam, ki la long thik kumba ki mane ïa uto u jingbam. Kim lah ban klet ïa uto u jingbam ha kano kano ka khyllipmat. Lada ngi kynmaw ïa U Blei kumba ngi kynmaw ïa uto u jingbam uba la teh ïa ngi, lehse ka jingim ka jong ngi kan da la kylla haduh katta katta lada ngi ïai kynmaw ïa U Blei kumba ngi kynmaw ïa kito ki jingbam kiba sniew, kiba pynsniew ïa ka met ka jong ngi. Bad hangne U Blei u ong kumno, wat ktah shuh ïa ka bymkhuid, te ngan pdiang ïa phi ha lade bad ngan long U Blei jong phi, bad phi phin long ki khun kynthei bad ki khun shynrang jong nga. Kata ka dei kaba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi shaphang kaba bam kwai, kaba dih duma bad kino kino ki jingbam kiba ym ïadei katkum ka mon ka jong U Blei. Ngi la ïa peit naduh mynne shaphang kino ki mrad kiba ngi dei ban bam bad kino ki kynja mrad kiba ngim dei ban bam, bad balei ba ngim shym la dei ban bam ïa ki kwai lane ki sikret, lane ngim dih ïa ki sikret lane bam ïa ki duma, namar balei? Ba kane ka pynjaboh lane ka pyntngit ïa ka met ka jong ngi kaba long ka ïingshong U Blei bad ka long ka templ ka jong U Blei. Dei namar kata, ka jinghikai ka jong ka ktien ka jong U Blei ka la ai ïa ngi ka jinghikai kaba biang bha ba ngi hi ngin kiar na kine kine ki jingbam kiba sniew, ba ngim dei ban pynbylliñ ïa lade ha kine ki jingbam kiba sniew. Khyndiat, lehse nga lah ban ong ba shaphang ka kiad pat. Hooid, khyndiat shaphang ka kiad, nga ngeit ba bun na ngi ngi sngewthuh ba ka kiad hi ka long kaba sniew. Hynrei dang don ki briew lehse kiba pyrkhat ba ka kiad lehse ym lei lei lada ngi dih ruh. Don ki briew kiba pyrkhat kumta, hynrei ka Baibl ka kren shai. Lada ngi pule na ka kitab Proverb, ki don shibun ki dkhot kiba kren shaphang ka kiad, hynrei ngan pule ïa phi tang ar tylli. Kawei na ki kitab Proverb, kawei na ka shithi kaba nyngkong sha Korinth. Proverb ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 29, ka ong kumne: Uei uba don ïa ka jingkordit, uei uba don ïa ka jingsngewsih, uei uba don ïa ka jingïapyneh, uei uba don ïa ka jingud, uei uba don ïa ka jingmong khlem daw, uei uba don ïa ka jingsaw ki khmat, kita keiñ kiba shong slem ha ka waiñ bad kiba leit wad ïa ka waiñ kaba la khleh, wat khmih ïa ka waiñ haba ka saw, haba ka pynmih ïa ka rong ha ka khuri, haba ka leit hiar jem, ha kaba kut kan dait kum u seiñ bad kan puh kum u seiñ ïong. Hangne ka ktien ka jong U Blei kumno? Kiei kita ki briew kiba ju don ïa ki jingmong khlem daw, kiei kiba saw ki khmat, kiei kiba ju ïamai ju ïania, hynrei ong kumno, dei tang kita kiba la kyrni ha ka waiñ lane ha ka kiad. Bad lada ngi la, hangne ka kren shai ba ki briew kiba la kyrni ha ka kiad lane ha ka waiñ, long ba nyngkong kan jem, kan hiar jem, hynrei ha kaba kut kan leh kumno, kan dait kum u seiñ ïong, kan puh kum u seiñ ïong. Ngi sngewthuh ba ka bih jong u seiñ ïong ka long kaba khor haduh katta katta, bad lada la puh hi da u seiñ ïong lehse ka long kaba eh ïa ngi ba ngin ïoh lait im. Te ka kiad ruh ka dei kawei kaba ka Baibl ka khang ïa ngi ba ngin dih ïa ka lane ba ngin kyrni ha ka jingdih kiad. Bad ka shithi sha ki nyngkong Korinth ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 10 ka ong kumne: Lymne kiba tuh, lymne kiba ïakwah lalot, lymne kiba buaid, lymne kiba kren beiñ, lymne kiba kwah ba khwan tam eh, kin ym ïoh keiñ ïa ka hima U Blei. Hi, ong kumno, kiba tuh, kiba ïakwah khwan lalot, kiba buaid, kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Te lada ngi don jingmlien ha kine kiei kiei ki jingbam kiba sniew, nga ong ïa phi, lehse baroh shi katta Ngi la ju mlien ban bam ïa kine ki jingbam kiba sniew, ngi la ju leh ïa kine kiei kiei kiba ngim tip. Hynrei ngan ong ïa phi, kum ki Khristan, kumba nga la ong ïa phi naduh mynne nyngkong, lada ka dei ka jingkren ka jong nga, lehse phi lah ban kyntait ïa kine kiei kiei baroh. Hynrei lada ka dei kaba wan na ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei, pyrkhat bha bad peit bniah hato ka dei shisha ne em kumta. Lada ka dei shisha kumta, ka shong ha phi ha nga, la ngin pdiang ïa ka jinghikai ka jong ka ktien ka jong U Blei lane ngin ïaineh ha kita ki jingmlien kiba sniew ki jong ngi kiba ngi la ju leh baroh shi katta. Ngim dei ban ñiew sting shaphang ka bam, bad ngim dei ban kheiñ sting shaphang ka bam, kumba bun ki briew ki ong no, lehse ka bam kan ym lah ban pynim lane ban pynïap ïa ngi. Hynrei ngan ong ïa phi, dei lyngba ka bam ka jingïap ka wan sha kane ka pyrthei. Namar dei lyngba ka bam ka pop ka rung sha kane ka pyrthei. Bad dei lyngba ka bam ba ha kine ki sngi kiba khatduh ruh u Soitan u ju ïoh bha ïa ki briew ki jong U Blei. Bad kane ka dei ka jingmyntoi kaba khraw bha, kaba kiba bun ki briew kim ñiew, kim shim khia ïa kane bad ki ñiew sting ïa kane. Hynrei ngan ong ïa phi, lada ngi peit na ka ktien ka jong U Blei, ngi shem ba ka ktien ka jong U Blei ka la bthah bad ka la hikai ïa ngi kumno ba ngin bam bad kumno ba ngin dih bad kumno ba ngin ïaid, ba ngin long kita ki briew kiba khuid, ki briew ki jong U Blei. Hooid, phi lah ban don shibun ki jingkylli ïa kane ka jinghikai kaba nga hikai ïa phi ha kane ka khyllipmat. Hynrei ngan ong ïa phi, ïa kine ki jingkylli kiba ki briew ki ju kylli, ngan sa pynmih ïa phi sa kawei pat ka khubor kaba ngan jubab ïa kine ki jingkylli kiba bun ki ju ai daw. Namar ba ki ong no, naduh ba U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei ngim donkam shuh ba ngin sumar shaphang ka aiñ jong ka bam ka dih, u la pynkhuid lut ïa ki mrad ki bym khuid. Hynrei nga lah ban ong ïa phi, U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, um shym la wan ban pynkhuid ïa ki mrad ki bym khuid, hynrei u wan ban bah ïa ka pop ka jong nga ka jong phi, lane u wan ban pynkhuid ïa ka pop ka jong nga ka jong phi. Kam dei ba u wan ban pynkhuid ïa kita ki mrad ki bym khuid, ba u wan ban bah ïa ka pop ka jong nga bad ka jong phi. Bad ha kaba pynkut ïa kane ka khubor, ngin ïa phai bad nga, ngin ïa phai bad nga na ka shithi nyngkong sha ki nong Korinth, ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 31, ka ong kumne: Namar kata lada phi bam ne lada phi dih ne lada phi leh ei ei ruh, to leh phi ïa kaban pyndon burom ïa U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka kren shai, ka ong kumno? Namar kata lada phi bam ne lada phi dih ne lada phi leh ei ei ruh, to leh phi ïa kaban pyndon burom ïa U Blei. Hato lada ngi bam kwai ngi pyndon burom ïa U Blei? Hato lada ngi dih sikret ngi pyndon burom ïa U Blei? Hato lada ngi dih kiad ngi pyndon burom ïa U Blei? Te ngi dei pyrkhat bha kum ki Khristan. Ngim dei ban shu long tang ki Khristan ka nam. Hynrei haba ngi ong ba ngi long ki Khristan, peit ïa kaei kaba U Khrist u hikai lane kaei kaba ka ktien jong U Blei ka hikai, bad bat skhem ïa kaei kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi. Bad phin shem ba lada ngi bat skhem ïa ki jinghikai jong ka ktien jong U Blei, U Blei un nang, un kyrkhu ïa ngi, bad ngi ngin long kita ki briew kiba lah ban nang pynjanai shuh shuh sha kaban sngewthuh bad ban shemphang ïa ka ktien ka jong U Blei. Te to U Blei un kyrkhu ïa kine ki ktien kiba khyndiat na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.